ngi pen pau ka jing songo e ka kwaya jong ka jing seng samla ka balai lam ngi ka jing roi pen remen sim shiteng ta shwa ka por u ble nang kar khu ye phi bat ka jing shakri ka jong phi ya ka kam ka jong o ki temen basan ki jongi ki khot committee balang na pedeng jong ki temen basan elek saungot ki long kemi ki long pa ki parlok samla bat ngi ki dang ki hep ki beret ro kum ka balang presbyterian mauro ngi pedang sobai phi shakani ka jing shakri ka jongi yo blai bat namar baga de ka jing seng yalam bat namar bagi te egini ki tendong jing pensawa ngi ai khuble ya phiru ki parasnong parathau jong ka snong mauro ki bala bani osngau egini ka jing seng bat ki bay don benta lembat ngi lingba ka ba phisha skor ka bangi pensngau nang ne na ka yeng mane to blai un kar khu ya phi bat ngi don ru kinong pai kinong khmi bat kinong yeshimanta lingba ka YouTube channel jong ka balang ya phiru ngi pediang sngau bha shagani ka jing seng to blai unkar khu ya phi ha ka jing sedang jong jing shakri ka jong ya blai to ngi ne pendam ha ka jing duai au blai wok pau jong i bah beneng ngi ai ngo ye me na ka benta ka ni ka por ka mela ai ngi bangila ban wan ban mane ban shakri me ha ka ni ka por no phais ngi melodon rekat bat ngi borok shitayo jong ka jing yalap ha yeng mane batru ha ka dong ping wat ban pen sngo ya ka gospel u Jesus Christ ling bagi shakri ki bakordor ki jong me ban ngi ai ngo ba melodon rekat bat ngi bangi yu i ka jing sai so ha man ka sin long jing seng ban men nem step ro ko try ngi ma de ka bor ka jing don rekat ka jong me to don bat ngi menta to ya lam me ye ki benta baro jong jing shakri ka jongi ngi pendam rit ya la de khmat jong me ngi pan bat ngi pediang ro ya ka jing don rekat ka jong me ye ki ne baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ka jong try bat unong penem jong yu Jesus Christ amen ngi ne shakri yo blai ngi ne ruai ka jing ruai ka san spa sa fu sao barhadin ka ni ka jing ruai kat kum ka program ka bala penbet nga kerpa di wei ni kilong kemi jo ka balang ka jongi I Dr. Mrs. B nong sit ba in sngob ha ban ya lamingi ha ka jing puli na ka ktien ka jong blai pat ka jing duai inong yalam jing ruai ha ka ni ka por ilong Mr. W.M. Ramsdam ba di organist Mr. Balmi Lingdo nong pure u jisu ula iet yanga uwan na kari kanan u yap hading pna bangan yo poi shakanan ka jing ruai ka ba sanspa sau pusau la janai aling in le
syakanan Tuhan bandit gi baim batu jem jai haganan haganan jingsuk lajanan ahalingin le syakanan kanan ripernai lanungin boy syakanan haganan jingsuk lajanai ahalingin le syakanan. Shua dengan duai, tungnya syak skor ke ketien ke jong blay, bengila ban shem, naga gospel kat kum umat hios ke lenong ke baar husau, kat tu kat ni ke dukhon, naga kitab umalaki ke lenong ke balai ke dukhot ke baningkong, nang tan naga gospel ke jong Lukas ke lenong ke baar puwei ke dukhot ke balai pun riau, bat naga gospel kat kum umat hios ke lenong ke besau ke dukhot ke bakat nyau. Ki ketien ki baong kumni ru hadin ke jenjar kita ki sngi ya ka sngi on pendom bat ubenai un om ai la ka jingshai bat ki klor kin hab na beneng bat on pen kinyo ya ki bor ki beneng on na kum tati ka dak ukon ubrieu kan pawa beneng ti hang ta ki jai ben rieu baro ka perthai kin ya len yar lempat habakin yo i bo wan ukon ubrieu hakil o abneng de ka bor bat ka buram bakrau un pa no ru ya ki angel jong u da ka jing sawa bakrau ka turoi bat ken ya lum lang ya ki balajit jong u na ki saul er nadu ki bakut ki beneng hadu ki bakut jong ki hakmi inga pa ya lau nong lam ktien bat un kre ya ka linti ha shua jonga bat u trai ba pia wat un wan ken det shala ka yeng bad utau angel ka jutang how ba pias ngau bha hakami u wan ong utrai ki pat henrei shapang kata ka sngi bat kata ka poru om don batep lemni ki angel ki beneng henrei tang u kapa jongahi namar kata to sharai na ba phim tep hakanu ma ka sngi ba u wan utrai jong pi ya ka ni te pi tep balada utrai yeng ulatep hakanu ka por bon wan unong tu on dala ap badun om da sha ban prat ya ka yeng jong u na ba kum ta phiru to long ki balak loy na ba ha ka por ka ba phemut u wan u khon u breu namar kata to sharai phi halaka sngi da ka baduai bo on yo nyau yo pi ka ba bet ban lat no na ki ni ki ei baro ki ban saja bat ban yeng hakmat u khon u breu to kla ka ba mut na ba ka hima ki beneng ka la jan tu ni pendam hu blai ha ki jing duai blai pa jengi wahab neng yiwani ka ban aingu ya me ko kan rat na magi jing ki jing snei ki ba me mel donam don ringkat pat ngi ki jing em ke jongi ki ba man lak sngi hagi por ki nai ki snem ki blal no baro yo ma chi bon ki jing ku ko kan rat no ka ket ki jing snei ki jong me yo ma ki jing kwat ki jing khia yo ma ki jing dap ki jing man kar hai ki yeng ki sem ki jongi
idap de jing sngongu ri mi ko kan rahat ba me pen la pa ki ke chat ki bat lot ki jong i ban kieu sa ka yeng ka ba kuat ka ba kentang ka jong me ban yo aya ka ban ye te ka duan ka jing slok ka jing seng lang ha ka ni ka por kan rahat try Jesus kan rahat ba e ngadap de jing sngongu ri mi naman me la don lem don ringkat kan rahat bat kan ni ka tayo baro si tayo bat ki jing seng ya lap jong ka balang kan rahat ni nge gambling ba ki ni ki jing seng ya lap kan rahat si bon ki jing ker ku kan rahat ni la yo mat ha ki ye ki sem ki jongi try Jesus kan rahat ba e ka ba kum kan ni ka pohon ngadap de jing sngongu ri mi kan rahat ba mi la sha skor ti pa ki jing du wai ki jong ka balang ki jing du wai ki bangai baro kan rahat ha ka ba ka jing je di kita men ba san kan ke sunday ka bla dep kan rahat ka la long ka bala ya bet ka bala ya menti klem don kan du ka jing pen wet na ki liang baro kan rahat ini baro ki long ki jing e ba ki jong me kan rahat ha ka ba mi la yo ban sei kan rahat sawut ki rang ba na ka balang kan rahat ki ban long ki temen ba san kan rahat ki ban ket ban ba ya ka lingkor ka jong me kan rahat Jesus kan rahat ba e je ngada duai ban ngadi ya ker pa ba men isnei ko pa man long lem long ringkat bat ki man ai bon men ai men sim ye ki kan rahat men kershan bor ye ki kan rahat begin la kan rahat ye ban ket ye ka lingkor ka jong me bat gen no ki nu ka kam ke ba me kan rahat me ai ti ye ki kan rahat me na ai ye ki ka ding kwat ka jing khia kan rahat na ka wei ka sngi ka wei bat ka sngi bat kham tam kan rahat ba gen don kan ka ta ka jing e ka jing tli kan rahat ban ket ye ka kam ka jong me ha ka nu ka benta ka ba me ben shat ye ki kan rahat tra Jesus kan rahat ba ye je ka ba kum kan ni ka pon wan ban duai ban ker pat ban benang ya isnei ko pa menang lem long ringkat bikini ki sngi ki por ki menang wan ter shiter menang ya isnei ko pa ban ikershan bor pen chat bor ngi wei ko pa ngi long ki bat lot ki bat duna ha ki liang baro ngi long tang ki nong pap ki ba kraw tam ko kan rahat en reng ada pa ching sngang wo ya mi ko pa ba mi la wan shi kan ka perthai mi la shai ya pa lor ka deng pna ban ba no ki pop ki jong ni kan rahat try Jesus kan rahat ba e je ngi do pai ban ngi da yai ker pat ko kan rahat ba mi nang yai lam mi ki jing em ki bat lot ki jong ni na ko wei ka sngi ja ko wei pat ka sngi kan rahat ba ki jing em ka jong ni kan long kan ban don brom ya mi ka jing em ka jong ni ka ba man la ka sngi to is nei kan rahat ban nang e thau thamai ka jing long ka jing em ka jong ni kan rahat ba to is nei kan rahat bi nang yai long ki jing thau ki ba thamai ki jing thau ki ba em ki ba yai em kam ba ki sngi ki por ki ba nang wan ter shiter bani ka bangila em la le ki sngi ki por ki ba la le no baro men is nei ru ko pa man ngai pen khlan ka jing ka ba lot ka jong ni ba ka jing ka jong ni kan da scam kan rahat hallo ru mau siang ba long ma me hi kan rahat ba wat la ki bor ki jong ni ka per thai ki le kan rahat ki jing em ka jong ni han rai men is nei ko pa ka ban kershan bor ka ban pen shat bor yang ni kan rahat mengila kan rahat ka ban ya ni ka lenti ka ba e ka ba lan kan rahat om da ka jing la ka jong ni kan rahat han rai da ka jing ai kershan bor ka jong me ko pa men is nei ero yang ni wei pai wei ka don ha ki kam ki jam ki jong ni mengen long kan kum kita ki saudar ki ba hok kan rahat akan no ka benta ka pa mem bi bo yang ni kan rahat mengen trai hok en mi not hok kan rahat ya ka no ka kam ka ba me mi ai hangi kan rahat trai Jesus kan rahat ba e bo ko do ra ba kum kan ni ka pon ni wan ban tuai man ker pat ru ko pa ba men is nei man long lem long ring kat ba ki rem pe yeng kristan ru kan ko pa men is nei ban pa yu men sim ba ko ba le u jong me bon sin shari ki rem pe yeng kristan ki jong ni baro kan rahat men long u kle ki rem pe yeng kristan ki jong ni ko Jesus kan rahat ba e men sin shar kan rahat yang ni no mangi tlot ni duna ko kan rahat ki liang baro to is nei ba ki rem pe kristan ki jong ni kan long kan ki ba tip rew ki ba tip le ki rem pe yeng kristan ki bara hem kan rahat ban shakri me ha ki por baro men is nei ru ban kershan bor ki rem pe yeng kristan baro kham tam ki me ki pa ko kan rahat mi la man ai ka jing sneng ka jing kraw ngin la man ai ka jing bam ko ba kan jam sim ki khon ki sieu ki jong ni kan rahat ba ki khon ki sieu ki jong ni kan rahat ki nom sha elam bak la ki bor ki jong ni ka per thai u bam man nom yo ban ki kan that no ya ki kan rahat try Jesus wa e ba ko don men is nei ka ban kershan bor yang ni kham tam mi la ban sarang bahai ki ni ki khon hep ki bar det ki jong
mi kan ran aga ka per ka jong me kan ran bagi bamman kan om la ban thambor ye ki kan ran bakin he kan san ka ler ka bakan jamin sim kan ran Jesus kan ran ba ek ba kodor ne magi khon heb ki barit kan long kan ka lawei ya ka im lang ka salang kan long ka lawei ka balang kan ran do is nei kan ran Manomin no ya ki kan ran try ka bakum kan ka por ni duai ngi kar pat ru ko pa ba meni snei ka ban long lem long ring kat bat kirim pe kristan ki badon na pedeng ka jing pat ka jing pra ka jing bam ngau tu jing mot chi yeng ji sem ko kan ran shi bon ba kan ran ki bakum ki ni ki don kan ran ki rim pe yeng kristan ki jongi try jisu kan ran ba et ba ko do dei tang da ka bor ka jong mit sem ba khon ka bala ban pen ba pat ki yeng ki sem ki jongi bala ban thau mai pat ya ki yeng ki sem ki bakum ki ta kan ran bikin don ke jing ya ma kan don ke jing ya e kan don ke jing ya tei pat kan ran ki long yeng ki long sem ki jong ki in yak let kan ya ma no kan ran ki jing bak la ki ba ki don jis kan ran ba e bu ko do ra bakum kan ki por I wan man wai man ker pat ru na ka man ta ki rim pe yeng kristan I ba don na pa deng ki jing pang ki jing shi tom go kan ran me tep ya ki don ha don na deng jong ki ba don ha yeng sem don ki beton hospital ruko kan ran mi tep ye ki da ka kerteng ko kan ran ki wa te kan ran ya ka khamat kan chong me I don na pedeng ka jing khus lai men sim jis kan ran ba e bu ko do tu is nei man kan ne lem ka ti blai ka beton bottom ka chong me ka ti ka bala mong ka chong me kan serpai kan serpo di kita ki jing pang jing si tom ba ro ki beton na po chong ki snaham ka ko dot ka chong me ko pa kan sat par ya ki ma da ka jing am snaham ka jong me ko pa tu is nei ka ban pin khia pat ye ki in yo pan ye ki met ki ba khwat ki ba khia ko pa in la pat kan ra di ka ban le ki kam ki jam ki be day bat ka jing em ka jong ki ka ba man la ka sngi kan wan pat kan ra ka jing ka men na po jong ki ra jisu kan ra ba ye bo ko do tu is nei ro ban long lem long ring kan mi ki rem pe yeng kristan ba ro kan ra ki ba don na pedeng ki jing do noi ki ba e ki ba thon ki jong ki don na pedeng ki jing ngau si ki jing hus lai ki don na pedeng ki jing no men sim ko kan ran di tang da ka bor ki jong men sim ba khoj men is nei ko pa ban pha yo men sim ba khoj ki jing pen tgen bon pen tgen ken ki long yeng long sem ki ba kom ki ta bon don lem don ring kat bat ki bon pen shnga nya ki un san ran ya ki kan ran ha ka jing ya lenti ki jong ki ka ba man la ka sngi kan ra da hukum kan ni ka bon ni wan ban tuai ban ker pa ru ko pa na ka ban ta ki lang brat ki bla sak mano na ka sem ka chong me ko pa shi bon ba ti kan ra ki lang brat ki bla sak ma na ka sem ka chong me kan ra ki bam ko wa shoi ka man kiu shi ka yen ka ba khoi ka ba kan tang ka chong me ki la brnya bat ki la sngo ba bat kan ni ka par thei bon ba nong ki na ki kan ra ki bla ngop ka kyat ki bla ngop ka drugs ki bla ngop ki kinja ki bla ngop kan ra da ki jing sngo ba ki ba haru kom ki jong kan ni ka per thei ki kwa ban la don ba deng jong ki kan ran rei soi tan ula te ula khom ya ki ko kan ran ni tang da ka bor ka jong men sim ba khoi ko kan ran ni duai ni ka pan ba men is nei ka ban plat ya ki kan ran ni ki jing sha te sha khom ki jong ki ba bon ko kan ran men is nei ka ban na san da jong ki men is nei ka ban pa siau ya ki ko pa men is nei ko kan ran ya ka ban thau thamai ya ki in long pat ki jing thau ke bat mai ki jing thau ke ba im in wan pai pat kan rat cha ka sem ka jong me trai jisu kan rat ba ye ba ko dor ha ka ba kum kan ye ka por ni duai ngi ka pa ru na ka ban ta ki men sem ki ba ko dor I bam pat sim la I thu ya me ko munong pen im bong dong siu spa u jong ki shi bon ba na ki kan rat ki bam pat sim la itu bat yang ya me kan rat ni duai ni karpat ba do min sim ba khoj men is nei ko kan rat ban kren po jong ki men is nei kan rat ban thau thma ya ki kom ba mi thau thmbai kom ba mi ka ta yu sol ka tarsas men ka ta ya ki ru kan rat ba ki ru kan ngau thu kan shem phang ba me long u blai wa em u blai ba ki dai ka ban mani u blai ba ki dai ka ban shakri ba ki ru kan yo ma ya jing pen em a na ka khat ka jing is
nei ki jong me rai Jesu kan rat ba e ba ko do rak ba kum kini ka por ngawan ban tuai ban kerpat ru ka ban ta usyakri ba melawan ra kan ni ka jan me da pedeng jong ni ko kan ran tu is nei ko kan ran ban pen som pen sle yu da ka bor ka jong men siam ba khoi ba ka wei ka kan tien ka ba mi no na ka shintur ka jong u kan ran kan da long kan ka jing bam ka ba kan jam men siam yang i baro ki ba yo ngau ha ni ka por mangin mi kan ran na ka yeng ka jong me ki brew ka bala pen dap da ka tien ka jong me kan ran is nei ko kan ran ka ban long lem long ring kat ba ki kon sam la ru ka ni ka por ki ba don kan ka ben ta ban wai ka ni ka por kan ran kum juru kan ran ki group jong it men ba san linken men is nei kan ran ka ban long lem long ring kat bat ki ba ka war ka ba ken ai ling ba ka jing ruai kan ran kan long kan ban pen kraw ka ka tien ka ba em ka ba don bot tam ka jong me ra Jesus kun rat ba e ba ko to nang ai long lem long ring kat bat ki ba ro kan ran ba ken dang la kan ran ban ai ka jing ruai na ka wei ka por ka wei pat ka por ka ban long kan ku bor ya lam ya ka teng ka ba em ka ba don bot tam ka jong me ra Jesus kun rat ba e tu is nei man ai te ka rai la jing ka khu ya la ka jong ka balang man is nei ban ka khu lang yang i wei pa i wei ki ba don na ka ni ka por ba tu is nei ko pai ka ban sha skor ki jing duai ki jing ot ki jing nam ki jong i ki dong pom tu ka let tu mam loi ki pop ki lai ki let nge shem ki jing em jing palat ba bun ka teng u Jesus nong penem ba e pan bat ngi duai amen. I penpau ke jing songo ye Dr. Mrs. Binong se iba laya laming ye ke jing pulia nak tien ke jong blay ba ke jing duai tu blay nang ker khu ye phi ba de ke jing shakri ke jong phi ye ka kam ke jong o ki para bangit be baro ki don kat tu ke ni ki jing bu kerpang ye ki program ha ke ni ka porno phaisngi ha ka bangin don ye ke jing pelat ya ka kot ka bala penmi da ka balang ka balong ke jing kai shapang ke jing pen baptis badru ke sngi utrai dai teman besan vice chairman juga balang i teman besan PS Kanayor hadin katangin yo lai teli jing ruai kerpang naga kwaya juga balang bat na i teman besan lingkit bat lingdo bat kibewan lang bat i naga balang Presbyterian tat labo kum tangin ruai shu kan jing ruai ka baar nrega ni kesngingin yo e jing khawai ki jing ruai lingba kini ki lai teli ki jing ruai ki ba kerpang Tiada kini kepor ngan khotno yai teman besan jungi teman besan PS Kanayor bain pelat ia kini kekot kabala penmi da kabalang bat hadin bila de ban pelat bain bu jing duai lengkot nak benta kini kekot bat bain sa airu ia ka kopi ka benengkong sha i teman besan AS Majau i belong i nongelap ketin blai ha kini ka janmiet tikat bai teman besan PS Kanayor idang pelat ia kini kekot bat idang bu ka jing duai lengkot ngakerpat ingilang baro bangin sengob ha ban yeng bat ndla dep ke jing duai ngila ban sashong so ba ban yeng Pastor Che balong chairman nak ngopor ki para bangit be baro kal bangidon kani kelong ka kot ya ka ba balang kala pen kre man pelaj ha kani ngopor ak ban long ru ka jingker khu ki jumentoi nam ta jungi kham ta mai ni kisngi ha bingi don sibon ki jingalam bakla ya ki jingai ki jungi bangai skam ba kani kot ya ka ba balang hi kala ile stam man penmi kan long ki jingker khu kan long ki jumentoi na ka benta jungi kirim pe ingstana po ka balang dia kena kopor dan pelaj kena kot ha ka kerteng ka jong trai bonong penim jungi Jesus Christ bada ka bor jong ka balang Presbyterian Moro na pelaj pajba ya bah kena kesngi ya kena kot ka jing hikai syapang ka jing penbaptis ba ka sngi utrai ba ka sabaton tu blei onisnei ban kerhu ba kena kot kan long ka jing mentoi ya baro kiba pule ya ka
tu ini pendam hajing duai ini duai ublei bau kupa jongi ubah beneng sai sin pan kerabi nyuan ke ban pau hakmar ke ket ke jing snei ke jong me keran aingu yeme namta kane ke por namta kane kliman hak bakum ke balang ngiyo ban pelaj ya kane ke kot ya ke bakum ke balang de jing sngo khia ya ke jing bun jong ke jing alam baklai ke jing jong ki khun ke jong me kine ke sngi blei bi melay lam yingi bangila kum ke balang ban penmi ya kane ke kot trai rap bagane ke kot ya ke bangin sasam sekin paying kristan kan long sya ke jing hikai ke jing kren ke jing kedaulan ti ki bakila ban long scam hala ke jong ke jingej wada pedeng jong ke babun kiler jong ke jalam bakla ndai kin bat scam ya me ko trai bolong blei bu nong pan em jongi kerku ya kene ke kot bakan long ke jumentoy ba kerku ru ikrem paying kristan bagina ba ya ine scam hala ke jong ke jingej hakipor baro kerkuru terabi pastor jengi belalong noyalam khmat ya kene benta bat kumjoro ya komiti balangi barakowe banginang laban ai ke jing syakri nak benta kaburam jome ngai ti ya kapor ko sa ek sang ti badan bor ko jome sngo blei ke bango map iki pop krengkang ki mesyam marketing jisu ngipan amen. Kubli shibun ye temen besan Vice Chairman juga balang, temen besan PS Karnior, ibala pelat ya kene ka kot ke bala penmi da ka balang ke jongi, bat ibala bu jing duai, bakan long ke jing kerku, bat ibala yo ban air ko kopi ke benengkong, hai temen besan AS Majau, ublei nong kerku ye pi, bat ke jing syakri ke jong pi, ya ka kam ke jong o. Ngin sayo ai ke jing pensyai, syapang ke jing sam ya kene ka kot, na itemen besan sekretari juga balang kamshibet hagani ko por nginyo sngo no ke jing ruai kerpang naga kwaya juga jing seng samla juga balang but marsen dep ke jing ruai kerpang na kerpa di asya bakin sngo baban lum no ke jing aingo but hadin bala dep ban lumi ke jing aingo na kerpa ya iwei pad itemen besan jengi temen besan Dr. Olamare in sngo baban bu hakmat joble ke jing duai na ka benta ki jing aingo ki jengi Jing bakla usadan usim ka jingdum haberkai uyai keru urat haban yo penok dagi boy senti kibanget kublai banyoko ubengat ki jing tunjuk urat hab yuwe ngồi tình tôi lòng ba dài bên khen ba nhạc kinh đô ba trai tôi lòng ba dài bên khen chúa ba đã chính em căn hoài tôi lòng ba dài bên khen ba nhạc kinh đô ba trai snow that how dry la chim nghe how tu nhiên nhai nè ha du ba ching em căn ba ya ta tu ya le persha ki ba
baskem halajinge dakaboru trai jisu hador kadin plan lajing em hau tu shanya lajing ya tungen pembe on baskem jingen batlon jong pi jonga Dong duai. Ko kpa jangi bah beneng. Nyai ngui me ko kenrat. Melepli plat ini kelat adlei. Ngila ban syekri ban mane me ko try. Bat kum kebalang ablei ngila ban yang sakhi ablei ban yalap yuka khobor kecing penim ai jong me ko try baro stayo. Men step ablay ban menta kapor shibidru ko try babha ban pen bena ko try ke khumor ke tin ke cing premai jama hapdeng ki ben reu baro ablay hapdeng ke bala pediang bat ke belangai hame ko try babha mar hapdeng ki wei pat ki bala den det jama ablay mar hapdeng ki wei pat ki bampat jios ngau ko try ya ke khumor ke cing premai jama try Kaburam bat kejengu kalau ime try babha nama malau belai bapanya jing ngasla kena ke pertai ngidon kena ke por kena ke si kena ke pai jo kena ke sia belai ban sekri ban mane me ko try babha ngila po kena kenta belai ngi sekri me ko try dak jing aingu ko try nung kong ablai aingu me ko kenrat nama malau try utan rai jing kerku baro ablai habeneng mana kendau Ngi pai sme ko tadi ke mensim ke bas ngau ablai ngi dem krub li ko siu hatrai ke sajat ke kajing isnai jeme ko try dan duai ko try bapa isnai ban ker khu ngi ko try bapa bangi pai sme jisubi han ka por ngan ra ko try ke jing angu ke ngi jing ker khu babon ba ke babon sartap ya ban ker khu jeme ga try bapa ngi wan ra ke khendiat ko raj ka kam mu jama ablai
Ni duai ko kanat isnai ban kerku ban ko ban kentang ya belai. Bakin long di Vietnam ko trai ban pendon kam na ke banta ke hima chong me asla na kendau na ke banta ke kam chong me ablai. Isai ban kerku nong prembij. Basyano ke balang ke pendon kami ki ko kanrat. Kan long na ke banta ban penyar hima belai jema asla na kendau. Kan long ko trai ban pen priang ya lama gospel chong me. Kan long a belai na ke banta ban pen bena ya ke kumo ching premai chong me. Kan long gen ko trai ban ya lab ya gospel chong me. Ban penyar ko trai ya kita lagi jangan maslang nak percaya. Berku kon kerah hilang baro. Bidan bentah ni kepor ko trai kam cuma belai. Istri nama kata trai babang menduai. Mesababan pediang iki ko trai kembaki long. Gen long ko trai kum kijingai ngo tanggi bi uabel ko trai bapa. Kiba bemesam soba. Kiba pediang kajing istri cuma ko trai nom prembi. Pen kuj ki ko ada kabor ka snam cuma ko trai. Gen long kiba kuj bat kentang. Nak bentang kam kiba kuj kiba kentang cuma belai. Kerku ko kenrat ki donut ke mensim jangi kikti baro bla nois ka kam jama belai isai ko trangin long kum tengah kun thai bano adam li ko trai rengkat bagin jangu o trai baba nginai ki donut ke mensim jangi nginai ka long renyang jangi o trai naga banta ban sekri ban sakhi bat ban yalla yaktin jama jim jing man lagasi isai ya trai jisu bi ya ka wai kikti bla no kon ko kenrat ki kam ki jing trai mi don ko trai jim man lagasi ya jing ai kai barungin kan ma ko trai banai se kam jama blai Berpang dua ko tan mat ki baduk ki bat jendar ki khuslai lese ki don ko trai ki bamlaban ai se kam jama ko tan nama ka jing ban khia jong ka jing em nama ka jing jinjar jing khuslai ka jing pang jing sitam ka bi kan du kan ko trai baba han rei mai ko ta ka don wo jong ki ai ka don wo ki sama blai Kerku ko kenrat ki kejing yasham kejing kendu jeng ki otrai metib lo deki kembagi long ablai isai bikin pai shime ko trakin khot kat pat keteng jome nama hame kadon kejing ma bai kadon jing penim ai kejing yin thau thumai ko trai da ka bor man sim ba ko jome ngi buti ko tra ka por badang sa ablai sedang si phang por ni os ngau ko kenrat ya ka khumot ka tin jome lo mai shakri mai tamasan es ma jaw ablai Kerku kenrat pen kop eu shakri da ka bor pas le do man sim ba ko Ablay, bagay barok bami no no sentor sakri jame ko try, kalong ka sor sawablay, ka me kren na pedang jongi ko try bapa. Mengen yo amat atry ka bor ka tin jame, ngen yo asngau ko try, ya ka bor man sim ba ko jame, ka panemi ka man sim ka batlat ka baswa jongi, ka panem ko try, ka man sim ka lajngan me, ka landet me ablay, ka me malak ka ke manchu ko try ban sakri me. Andai kat beginang jingai, kat beginang pet nama belai. Melang boleh bawa di kau try. Kau bawa kau try wadam, kau adam hang neom bedan. Andai kena kapor kau try istri kau kerat. Bak kubor ni yos kau long basuk kejome. Kalau kau kubor kau try, kau bawa di kidonut kau mesin nengi. Kau bawa ban penim nengi. Nak berthai kau bestiu kau bejat badam. Kau bawa kau try ban thau temai nengi. Kibru kau bapop kau bejat badam. Kau keru kau try kau pop dang sang ya tik tik belai jome maaf kau pop. Nak bagi nengi pan ni dem ketemu Yesus dang penim behi. Amen. Ngi penpau ke jing songo ya ka kwaya juga jing seng samla ka bala ai ka tu ka jing ruai kerpang jong pi ka balong ka jing yalap ka kerteng ke jong jisu ni suboromi pi ka jing seng samla ka kwaya ka bala penlut bon sngi bon por ban pen kre kwaya kamlong ka besuk ni soburam bat ngi duai bo bleu nang kor khui pi bat ka jing shakri ka ba koridor ka jong pi ya ka kam ke jong o bleu kor khui ki kam ke jing tre ki jing puli ki jong pi ke jing shakri ke jong pi o Ni penpau ke jing songo ru ya teman besan Dr. O lamare I bala pengentai ke jing aingo bat ki asya sru ki bala don bentah ke jing lumi ke jing aingo to bleun kur khu ye phi ha ke jing shakri ke jong phi ya ka kam ke jong o hashwa begini osngo ya ka jing pen bana joka balang ki don kat to kat ni ke jing pen sngo na ka liang jong upastor joka balang ka wei kalong ke jing sngo ngo halor ke jing je teman besan ka bangila dap an pelong ha ka arpulai trik kajong u bena Oktober hakani katayo ke badang sudep badru ka jing penshai syapang ka jing jet teman besan haka arpau terik kajong u bena November arajar arpu ar ngayeng hakani ke por kumbo pastor juga balang ban ngayeng naga benta ka komiti balang ban penpau ka jing songu iki riu khot jong ka balang ba pile shimkhia ban yawan sha kani ka jing jet teman besan haka bangila biang bahaka koram kat kumbalabo daka constitution jong ka balang Presbyterian hari India haka ba pila duairu halagi jong ki yeng ba ublay unsay ya ki shakri ki jong o
na pedeng ki reu dekat jong kabalang bat ngilayo e ka korom ka babiang thau bha sanspa khandai pusan ngot na ki praspa arpusan ngot ki reu dekat baru blei ula jubab ula sei ye ki saungot ki temen basan na pedeng jongi ngi dap daga jingsungongo ya phi ki reu dekat jong kabalang ki balayawan bat ki balay penken maula mi ki bahayeng bahasem bat ki marjan marpa bakin wan ban pendap elaga jong ka jingget kle to blei kur khu ye phi bat ye ka jing shakri ga jong phi ye ka kam ga jong u haga ju ko por nga betengru daga bakentu ya ki ju ki ru dekat badi ki weiru bapini awan syaga jingjit dekat komiti balang ka ban long hau nu benai ban wan hak arpau terek benai bakhat wei arjar arpuar ngapen kan mau biang bagi dan praspa arpusan ngut ki ru dekat bat ka koram kalong sauspa khat lai lada duna nagata nginumla ban pelong ke jingjit bat kan long ke jingle ranya ka balang namar katangi kerpat bapin sngow bhaban shimkya wadum shane akiwei bakin pendap koram api reshim kum ke jingkhat ke joblei ba mapi pin wan ban pendap ke koram ban yo ban pelong ke jingjet kat nungut ngin jit pila ban jit kat nungut ka bapi sngow ke jingalam ke joblei ka ballot paper kalong ke bahe bat ngiru kum ke balang idon kam shibun ngut kiban syajit dekat komiti balang kide ban yo shiteng na ki votes jong ki nong wan ki ban syajit temen besan ki dan yo ar benta na ka balai jong ki bawan sya ka jingjit ki ba syajit dekat komiti balang ki de ban yo shiteng la kumno na ki bawan sya ka jingjit namar kata la ringi tho shibun ngin yo shibun la ringi tho kendiat ngin yo kendiat ka jingdon ki dekat komiti balang haga balang presbyterian mauro hagi snem bangala tre hang ni hagatom arajar khat saw hadu arajar khat riu kidon khat prangut ki dekat komiti balang hagatom arajar khat nyeu hadu arajar khat khandai ngilaroi iwei ngilayo khat khandai ngut ki dekat komiti balang hakaba arngut kila sya jit tam ya ka bangi don menshua iwei pat ilara kerteng balang no shawei hagasnem arajar arpo arpuar kaniga term arpo arpuar ngilayo khat sangut ki dekat komiti balang namar na kitu ki barim arngut kila syajit temen besan bat arngut ki klem syajit syo kom ki dekat komiti balang mentah ka bekut jong snem arjar arpuar ngisa satang sipaungut ki dekat komiti balang ngisa satang sipaungut namar saungut na kitu ki barim kila syajit temen besan bat ngimla syo banjit iki iwei ilara kerteng balang namar kata nagi khat khandai ngut ki dekat komiti balang haga snem arjar khat nyeu mentangi sa satang sipaungut ban ngakwa ban ong yepi bangi don kam shibun ban ya tre kena ka kam ke joblei tang mangi pastor bat kitamen basan ngimla ban trailut ngi don kam ba mapi ki reu dekat janga balang pinshim khiai kani ka jingkot ke joblei ban jubab leng bagi ballot paper bangi yo shibun ki dekat komiti balang pimla syo banjit yang ikinong sarai ki baladep ban pengetang pastor temen besan pimla syo banjit ye Mr. BG Momin temen besan elect Mr. WM Ramsdam temen besan elect Dr. L Kaji temen besan elect but Mr. S Imli temen besan elect latnya kita pila banjit ye ki baipat ensabatai ki kendon hakatu kesngi jong jingjit namar kata na lor ki sipaungut ki dekat komiti balang ki bangi sa menta ngi don kam syu sa shibun ki waipat sngo baban perkhat bat ban duai bo blen penshai so baban ya tho lem ki ko khuboru shiki waipat ki para re dekat ki badi ki bahayeng jong pi ki marjan marpa jong pi habangi tho shibun ngut kat kum ga jialam ga joblei ngin yo shibun ngut ki dekat komiti balang haka arpau terek ke jong November arajar arpuar to bleun kur khu yangi bangin pendap ya gani ka jingkhat ka bakhuj bat ka bakentang ka jingjit ye gi dekat komiti balang hagani ka por ngin yo sngow no ye gi jingpen bana ka balang Hagini ka por nilayo ban pelaj kumtu ye ka tu ka kot ka jinghi kai song ton rai ha ka jingye day bat ka jingpen baptis ka sabaton bat ka sniu try ya gani ka kot ka komiti balang kala penbet bangin sam sekilong yang baro hapo jong ka balang pinum yo menta ka janmien henry pin seyo hapo kani ka tiyo bat hagata ka tiyo ka banwan ringkat bat ka apil
Nakabanta ke jing jiat khot committee balang kaba ki long kmi jong ka balang ki khot ke jing sengken thei kin sawan se ki yeng ki sem jong phi sachi sen pan ban pan poi ya ka ta ka apil badru ya ka ni ka khot ka bangi la palaj manta ki sngi ni la shon khambun ki ni ka kon bad ya ka ba tam ka badang sa nyen bo hangtai habuk room jong ka KGP assembly hangtai hamot pran bakinu kino ki parabangen ki bamyo ya kini ka kot naliyeng hapo ka balang phila bansishim nangtai na sinod bookroom jong ka KGP assembly hagador nyo phorun ka we hagani ka por ngi lapan ben bangen ai ya kini ka kot highway pat I timan basan jongi ibalong I nongkren hagajing seng ka bamenem step itiman basan lingkit by lingdo ngan kerpa di itman mesan lingkit by insoba banwan sini sijrong bansim yagini ka kot jing ai subha na kabalang Ayat kembar puminen tangga jing pensai nak kaliang jonga bat ke jing pen bena nak kaliang jong sekretari dan regini kilong ki kam ki badon kam bagin pensngau haki para benget joka balang bat ngi piaisha nomor pi ke jing ya chaprang joka kam ke jong blai kani kalong kasin ke bakhadur bagan yang kani ke gseng nomor ngan sa it no ya ke gseng ya ke benta ke basa ha I nong ya lap temen besan es majau Tiha kini ke por ngilayo ban pediang ya barok na pi ki bawan kini ke gseng ndrei ya itemen besan lingkit bat lingdo bat ki bawan rengkat bat I na balang presbyterian that labo ngimpat shimyo ban pediang ha kini ke gseng namar ki dangdon ha ke jia bamja ka wei ke yeng kilewan nadu khandai beji medem step kilai practice bat kilai ai ya ki artli ki jingruai medem step bat itemen besan ila ai ke jingelap Barhakani kapor I temen basan insa airu sasisien yaki artli gi jingruai kerpang nakaliang jong I bat kibewan rengkat bat I temen basan kumbangila pediang menam step ngi pediang sobhaya pi syakani ge jia seng ge jongi I temen basan ilong temen basan joga balang presbyterian thalabo hakasnong la thalabo kasnong kade la thalabo ka balang kade thalabo Bat la kalong kasin ka banungkong I temen basan ka balang jongi nganget lajan baro nangi ngathrai baro nangi ngilai I temen basan ha ka YouTube channel jong ka balang presbyterian thalabo bat ki jingruai jong I kilalong ka jingker khu ka bakrau nado thain lengam shado penarthor bat nado khaput Assam hado khaput Bangla Hapadeng juga lockdown bat ka jingpang khlam ki jingruai na ka balang thalabo kilalong ka jingker khu na ka benta jongi to nang ya chaprang ko ka balang thalabo ngi ai ka jingker khu kerdo ya phi bat soba sara ai ka ta ka jingker khu kerdo ko temen basan ba e jongi lembat phiru ki bewan hang ne I Dr. Bonnie Hing I balong I kmejugi kon jugi temen basan bat kumjuru kini ki bawan lang ubleu nang kerkhu ya phi ya ka jing shakri ba pidon ban ai Inong yalap agini ke janmiet pat ilong itemen besan ES Majau na kabalang presbyterian laban ini ti lakwan na kabalang jongi lak bunsin haga jinge seng yalap agi seminar ban ngiso komen temen besan ban pediang epi sasisin haga ni ke pulpit jongi itemen besan iwan rengkat bat I kemi jongi kon rengkat bat iwe ni ki kon ngi pediang sobhaya pi sha ka ni ke jinge seng ke jongi te kumta haga ni ke por klem de penslim show ngan khotno ya itemen basan lingkit bat lingdo bat ka kan hon jong I bakin ai artli gi jingruai kerpang bala pen kre baradin kata in sa shimti itemen basan ES Majau ban ai ka khubor bat ban peniat ye ga gi seng hadu ka bakut khubli shibun ru ya I nong yalam jingruai bat khubli shibun ru ya I organize jongi khubli shibun ru ya kini gi samla ki bapet ye ga sound bat ki bapet ya kini ka kamera na ka benta ka YouTube channel joka balang ubleu nang kerkhu ye pi ka jing shakri ka ba koridor ka jong pi ki jingruai kerpang bat ka jing yalap nak tin ublei Ayat kembar pumin tangga jing pensai nak kaliang jonga bat ke jing pen bena nak kaliang jong I bat ngi piaisha nomor pi ke jing ya chaprang joka balang bat ngi sobhaya pi syakani ke jia seng hado ka bakot kumbangila pediang menam step ngi pediang sobhaya pi ya ka jing shakri ba pidon ban ai Inong yalap agini ke janmiet pat ilong itemen besan ES Majau na kabalang presbyterian thalabo bat ki jingruai jong I kilalong ka jingker khu na ka benta jongi to nang ya chaprang ko ka balang thalabo ngi itemen besan iwan rengkat bat I kemi jongi kon
Hagani kapor nga kwa ban ong kublay shibun ye I pastor lendans im iki kintin piang ki jong piangi bat umjuru iki kintin kerku kerdo ki jong pi nak benta jongi bat nga kerpat bapin su ba ban ye kin maulem ngi ki jing duai ki jong pi hagi jing shakri ki barit ki ba ublay legit ngi lengba ki jing shakri lengba ki sojing ruai ban ngi scam ublay kerku ro ngi hagani kapor lengba ki akli ki jing ruai ki bagi don ban ai teng jong pi Perkani ka jing ruai ka baneng kong ka jing ruai siya pang ka jing im ka ba ublay ula persat ha ka jing im bat ha ka jing im met bat men sem ka jong ublay ula bo yang I ha ka jing im jong ka met bat ha ka jing im jong ka men sem bat ka jing ruai ka ban kan mau yang I ba ai ba ka jing im jong ka met kan long ka bak trash tom ha ka ni ka pert hey kat ngidang im bat ai ba ka men sem ka jing im jong ka men sem kan trash tom ya kapan poi syakat ka buram ka jong try lang ba ka bor ka jong uhi tu blem ker khu yang ilang ba ni ka jing ruai ka badeng kong ka ni ka bor
Pastori ba yalam ya kini kecing seng yalap bakar pangjong kabalang ki be kinong syarai bat ki nong syarai ki badang shudep jit ki dekhot jong komiti balang ki long kemi ki long kapa bat ki samla bat ki hab bait bat kerpang ru itun basan lengkit ibalak penyadaran kat komni kublai shibun yapi baro
na kabanta kani ke janmit pangila banyadan kumni sipor bat ngasngau dadu sedang kijing ruai kijing duai ki ruai kerpang kila long lupa kajing kerku ke bang ngasngau ba kita kidei ke ba ublei ula ai yang ngilang hakani ke janmit bat namar katangi dan ban aingu ya ublei na kabanta kani ke por ti sngau ban aingu ya ublei na kabanta jong pi ka balang ke balai bit ban ai benta ban yalap ya ke ketien ke jong ublei ha kani ke por bat ngasngau ban aingu ya ublei na ke liang jong ngi kum ke yeng bat kum chu na ke balang bangiwan ban ai ku blei kerpang ya pi ba ki jingker khu ba bhabat ki ba kun sai tam ki jong ublei kin yo jaka ha ke jing im ke jong pi ngai ublei la ker khu ya pi shibun bat ha kani ke janmit ru ublei don ke kubor ban kren bat kumba la wai hakan ke janmit ke jawai bekadu bangin ye syam yo bat ngangit scam hakan ke janmit utrai lo wan lam kerpang yengi bangin ye syam yo bat ngangit scam ha bangin leit pai ngila ban la ban leit rengkat bat ke jing shisha jong ke ketien ke jong ublei kapor kumbala ong i pastor kalanang yai je ngala kat basyong hang ni ngala persyang ban weng lut ki lis barok ki bangamut ban keren kan no pitch ki da adan hapok kli jonga ki bangamut ban keren ngala nang weng hadu ba ngan sa stang si slat rai ban keren bat ngan persyang ban pelingkot ye ke kubor henry ngangit scam kam de ke jing keren ke jonga ka badan kam ha ke janmit ke de ke jing keren ka bangi yo sngew yo ubo keren bat bun sien usik keren jai yengi usik keren utrai bat udon bat ni hakani ke por bat ke jing koridor jong kani ke por kam dei tang namar bangi layawan kum ni hendrai namar ba udon bat ni hakani ke janmit ubleu ai ke kubor ka ba kala yang aban keren namar ba kadai ke kubor ka ba palatam ka ba ubleu ai ke kubor ka ba lada pinget hagani ke janmit pin yo ya kata ke jingker khu ke jong bat ngayang hang ni tang ban pin sawa ya kata ndrai lada pi yo sngew bat lada pi pediang ya ka ke jingker khu kan long na ke benta jong fi ngilayat ya usnem bat kam kabalang le se gani di kasin ka beningkong ba pila ban penong di jing sengelap kat banget sutu hadian kita ki arsnem dan rei ngin dwai bo bleu nyarap yangi ba ngin yo sngew sa hisin ba keren hapdeng ki jing pen sawa ki bajur ki badan saudong yangi ngin ye pendam ki jing dwai ko pa jangi ba habneng ni aingu namar ke jing ba jong me melong ubabha bat men yai long ubabha melong uba itanat bat men pen itanat ko trying namar ke jing baha jong me men pen long baharu yangi namar ke jing itanat ke jong me men pen itanat ru yangi bat namar ke tangi aingu baha ke ni ke janmit ngila ablay ban plit ya ke ketien ke jong me bat kham tam ban aingu ba medon bat ngi ke ni ke por Duai ba ke jing shisha ka ba me malakren ka ketien jong me men pendep ha ka ni ka klip mat ko kenrat ban syah atrah da ke jing snai ke jong me ba ke jing don ke jong me ko pa ke jing don jong men sem ba ko ken yalam yang i bangila ban pediang ya ke ketien ke jong me om ke ketien ke jong ubriu ya rab yang i ko kenrat men yai lai lu da pedeng jongi hapedeng ki jing sawa bat ki jing kau jong ki aka ai bangin yo sngew ya ka surba jai jong me ha ka kerteng uji su bat na ka benta ka buram ke jong uji su ngi pandro amen kidan artli ki benta na ka ketien ke jong ublei ke ba ublei bu ke donu jong ban bu kum ka jing ya lap ha ka ni ke janmit bat ngan kampen le jingmut haka bentang ke baar rei kalong ke bedan kam bangan puli yeki kening kong kalong nak kitab usik haraya kalenong ke bopra ke dekot ke besau bat besan bat kumjuru lukas kalenong ke besau ke dekot ke bakat pra bat kat kendai
ki kentin ki ba ong kumni utrai utrai ki pait kin don pat ki temen shinrang bat kintei ki ban shong ha ka linti shnong jong ka Jerusalem wei po wei baro bat lau ding du halakakti namar bala temen bat ki linti shnong jong ka nong ba kin boy de ki kena shinrang bat kintei ki bayale kai ha kita ki linti shnong Lukas lenong besau khot ka bakat pra bat khat kindai men sim utrai hanga nabaula pensle yanga ban yalap ya ka gospel ki beduk ula pa yanga ban pen bena ya ka jing pelaj haki ba set bendi bad ya ka jing pen pet pat hakita ki ba matla ban pelaj no ya ki ba ban ke sitom bad ban pen bena ya ka snem badiang hun jong utrai kini ki kentin ki long ki kentin ki ba utrai Ukraine bat kani ka kitab jong Sekharaya kalong ka kentin ka basngau haduk kata-kata namar ba utrai Ukraine ha ka por ba ka jat benri Israel kala syaring merau bat kadang wan pai na ka jinglong merau Henry ha kani ka kitab Sekharaya udro ya ka we ka dur ka ba itanat haduk kata-kata utrai Lengba uni ulong yo thuk lupa Sekharaya hakapor ka baka jat benri Israel ka don kam ban khikli biang bakan yat pat ka dur ka bakumno ublei upani bat kalang ka dur ka banga itna haduk kata-kata ki brio ki ba sya ka jinglong merau ki babun ki la sya peniam ki long kimi ki long kpa ki la yap ki khalung kena ki sya peniap hakata ka jing syaring merau ka banyo posnem Andai kadan kan ika klip mat ka bau blay haba wan lampat iki briu uong iki ni kentin ke basngau it ba ngin yo pien yo i iki temen shinrang bat kentei ki ban shong ka lenti shnong jong ke Jerusalem ki ban yo shong bat ki ban bat iki ding do jong ki ha karta bala temen bat hakilenti shnong jong ki nong ba bat hangta nyo ipat ya ki kena ki babun ki bayele kai kedur ka ba itanat haduk kata-kata kedur ka ba ublei kwa ban peni ya ka jat ban riu ba ublei udan ban wan lampat ka ka ba para bayi chonga kani kalong ka kubor ka ba ublei wa ai nang ba jong Sekharaya bat kumno ban pendep ya kata kani kade ka bangi dan ban ya keren ha kani ka janmit lengba ka kitab jong uluk ka gospel Lukas kalenong ka basau de khat ka bakat pra bat kendai para bayi chonga ngiladep ya yo snem bak ki arli ki snem ar punyo tari Januari arpo kadai ka sngi ka beningkong baga klam covid ka wan syari India lengba jong ka tu wei ka brio hangte Kerala bat nang tu ka Shimla sange bat haduk menta ka khobor ka ong balak dei ka por ba put besli no ka jingile kai u referee la dei ban pen kut no ka bamut kan ka World Health Organization ka la dei ban put no namar ba imat uni klam ulakut Andre ong gani ke jing thok hakawe ke magazine ka ong ka World Health Organization kampat nut ya ka ban put ya ka jing put khadu ban ong ba uni knyang ulakut namar kidan ki weipat ki barians kidan ki weipat ki badang mi ba namar kata ka perthai kadang don hapedeng jong ka jing ki menta don kumba bu na pedeng jonga bat jongpi ngiladep ya yau tu snem ar snem bat ban mat ya ka jing thang jong ka gapor andai mentah ngilapoi ha ka ni gapor bat ka jing kali jong inang ni syakmat kumno ngin ya ki badan saudong jongi ki pen i yangi kumba ki barok khat kilong ki baki saudong jongi andai utrai ujiet yangi ban ai ngini ka kubor haga wega jingjia haga sngi sabatan haga linong ka basau jong Lukas bat haga ni ka linong ka diga linong ka bangakwa ban pensyong nong rim haga ni ka janmit bat kata ka long ba ujisu lalet syekani ka senagog ka badan haga shnong Nazaret bat ka Bible ka yatu yang indah ba lalet syekani ka shnong Nazaret la ayo u haga sabatan biya ka kitab u Isaya ba un puli bat habaula puli yakini ki kentin
Kini gelong ki kintin ki ba utrai uong ba kadai hakan ke sngi bala pendap ya kan ke jing tho hapish kor ki jongpi para banget ba i ni don le se kum ka balang ha ke jing ya lenti kum ki para banget ki la ya ki jing ya lenti ki bangi la ye shem ye ki jing ya lenti sem ki ba per ngam don ban keren shibun shapang kita henry ha kan ke jan mir utrai kwa bana ayangi ya kan ke jing kermen ba so shisin u blai un le ya ka bat mai pedeng jonga ba jongpi u blai un le ya ka e ka ba krau so shisin ha ke jing im jonga ba jongpi bat kani ka kubor ka bau Jesus Christ Ukren hapo kata ka synagogue hapo Nazareth Ukren ya ka kubor babha jong blai ningkong uong ba ka kubor babha haki bedung nang ta de uong ngapa ya ngaban pen bena ya ka jing pelaj haki ba syaset bendi nang ta de uong ban pen pet ya ki ba matla ban pelaj ya ki ba ban ka shitam ban pen bena ya ka snem ba diang hun jong utrai uji Jesus Christ ha kata ka jing ya seng ki brio ki awan jing ya seng bat ki ngap ya kata barong ke tin ke jong utrai de ki khmat jong kita ki ba ka sendok baro ki lan ne ha u namar ba ki ni ki ba wan shagani ka jing ya seng ha ka ni ka sendok ki tep ya ka ei ka bu Jesus Christ Ukren namar ba Jesus Christ Ukren ya ka ei ka bala dep ya thulu pa do Isaiah ha ka lenong ka balai repuwe ya ka ba ula ya thulu pa kumban reus pas nem bahkan pai kapor bau blai on wan jingo ya lagi jangki beriu bat haba on wan jingo ya ki beriu ki jangu on le ya kita ki ki bakum bau le krenang ni ka bening kong galong ba ka kubor ka babha dau mensim ba ku on pen bena ba kita ki baduk ken yo amat ya ka jing pelat ka jang utrai Ukren siapang ki baduk ngisngau kemen ba ublay la kerku yang iki babun habang iyat keleng saudong iya iki yeng lanang tei ka way hadin ka way pat tang gumbalai pos nem men shwa ki yeng haki jaka sor jongi ki long ki badrit hendrai menta ngilapen perai ki yeng ki jongi ban pen he ki yeng jongi namar ngiyak iya ka jing kerku ka bawan hendrai para bayi jonga ka jing ya thu ka long ba ki dang don sa gumbalai punyo persen na ka ni ka state jongi ki briu ki beduk ki beriu ki berjenjar ki beriu ki bersyathan bat ya kita para bayi jonga ka Bible ko ka kubor babha ka long na ka bentah ki beriu ki bedung para bayi jonga ki don ki por ha ki jingya lenti jonga ngamla ban penbiang tala jursyu ban yoi bah ka ju ka por ka don ka jingkiu ka bekrau ha ka ju ka kot ha ka jingnang jing start and ha ka ju ka por ban yoi ya ka jing hiar jong ka jing ban kia ha ki beduk ha ki bashin jinjar hadu ba ka jingi snai ka long ba palat bat hang ni uji suong ka kebor ka babha ka dei na ka benta ki beduk bat habang iong ki beduk hang ni kamut para bihit ki beduk ha ka jok ke kot lesi endrai kam keren tang ki beduk ha ka yok ke kot ka keren ru ki beduk ha ka mensim namar para bihit jonga ong gektin ke jong blai u Jesus Christ Matius san lenong ong suk ki beduk ha ka mensim dan peleng ki briu ha ka ni ka pertai ki long ki briu ki bangi ngila ban ken ba ki long ki bariu spa endrai ki long ki beduk ha ka mensim usak hayos udai way ni ki briu ki ba ka Bible ka keren chapang jong ka jing riu spa jong bat ka spa jong ka don ha ka jing im ka jong hendrai ka don ka jing duk ha ka men sim jong bat wat ban yo ban penhun bat ban pendap ya kata ka ba udon ka ma ka don jong kata ka men sim jong ka jing duk ha ka men sim jong ban ngai ngu bau Jesus Christ ulai shem bat ka kubor babha ka dei pleng na ka benta ki briu ki beduk ka Bible ka ong na kabenta ki ba syaset bendi kita ki ba ngap ya kata ka jing ya seng ha kata ka jaka hapo synagogue hapo Nazareth mdan wairu ubadan hapdeng ka jing syate cakum mdan wairu ba syaset bendi de namar kata ka daw ka jing perkat ka long kumno Ukren syapang ka jing syaset bendi hendrai para bayi jonga kan dia ka jing shisha ka long bau Jesus Christ Ukren ya ka e ka bau Isaiah ulai diot pa pelang ki briu wala da ki long light lu ha ka met ke jongki hendrai ha ka men sim jongki ha ka jing im jongki ka dan ka jing syate ka jing syakum ka jing syate ka ba mdan bala ya ka ban pelan
Kidan ki por ki bau bleu plelat yang abangan lek hang ni hajil rut ban ngi snow kemen bangan yo lek ki jaka ki badon ki beriu ki bakum kita hendrai nginum snow tu kamut ayu bang syaset hajil lem dang larung hang tu apa hajil aku bai kersin bangan lek tu apa hajil mas rung hang tu apa ki beriu ki badon apa ki lum ki ong snow bahasi pelat lem snow bahasi lek pen ong lem ki baying ngala bakla ke jing im jonga ngadon kam ya ka ban yo ya ke jing pelat namar kata kelek se pen yatu yang ki yam hang tu namar ba ladon ka tu ka jing kang nar ka bakang ka pen ya klat pen jong kita ki ba syaset bat ki balat setai bat haka wei ni kita udon wei samla ubawan ban bat yang bat uong uyam bat uong ujau mat haka ka jingkang bat ban yam bat ban ong lek pen ong lem se yime ba in vil yang anang ni namar ngamla syasyu ban syong ka ni ke jil ki beriu ki badona ke jil ki sngotu kamut ayu ban syaset jil para bayi jonga uji su Ukraine om tang ya kita ki bakum kita hendai Ukraine ya ki beri ki dan ke jing syaset ke jing syate syakum ke jing im jongki dan bon ki beri ki ni sngi ki dan apa ke jing syaset jil ha ke jing im jongki ki melalat para bayi jonga kita cibun ki jing jia haka imlang salang ki ba pelong ki beri ki dan ke jing syate syakum badai namar kata ka dau ki khwa ban yo online bad ka khobor haka ni ke janmiet kalong om tang ban kren syapang kata ke jing syak set bendi handai syapang ke jing pelat ka bau Yesus Kristus ukwa banong haka ni ke janmiet ngalawan kenang na ka benta kita haka wei ni ke jing yeseng jong ki samla ngalawei ni ki balang ki bangayo lek ban lek aku ki sngi bar hadin balawai kila dan kita ki kena samla kila wan ban syong syakmat bar hadin balayok ban ya kren bat ki kila ye yam bar haba kila ye yam ki ngau kendu ki ong ngi kwa ba ublei un tau tmai ke jing im jongi bat iwei ne kita yo ong nga don hab deng jong ke jing yele dang kena ki teenager ki kena ki badang kena samla ba bakum nu ya tu yang bangala ju shim ke ya ke blit ban ot ya ke ti ke jonga bangan shim no ya ke jong ke jing im namar ngas ngau tu ngamla ban fis ya ke ni ke pertai ngas ngau tu ime ipai kwa ke bahatam yang handai ngam kot kerdan syata imei pa yong pi pim la ban kot kum imen pilong kum ta bat namar kata kada yong ngadon ki por bangalek kiu syete teres bat ngajumut ban pencim yala ke jong ke jing im handai bau blei hakan ke sngi Ukraine baru ong bagadan ke jing pelat ka bau trai Ukraine da ke kubor babah bat sya bangan ong hakan ke janmiet ngalaban tip syapang jong pi handai u blei u tip syapang jong pi u it ya pi haduk kata ka jing it ke jong u ya pi kalong palat ya ke ten ka bangalaban kren ka jing it ke jong blei ya pi kalong ka bamayan hadu gata-gata bat praba ye syangan ong ya pi ya ke jing shisha ba u blei ong ha ka kitab Jeremiah ong da ke jing it ke jong ngala kring ya pi bat u yai kring ya pi wan ha ke janmet pi pet leng ba ka YouTube lani pi ngap da ke jing sawan u blei udang it ya pi bat udang ya pi ka but pin you sham yo but pin don't come ban you sham yo ka jing tau tmai ki ai baro kam wantang namar bangalod don ka nyam laning ala le ikini ber kita ho kita ki long gi bedon kam ladang ngampat you sham yo Jesus Christ ka jing ya lenti ka jonga ba jong pi ka long bang nyimpat you sham yo nginum yo mat ya kata ka jing pelat ka basisha para bi jonga Jesus Christ chapang kita gi bamatla kiba matla ong ban pen pet ya kiba matla de shisha hang tahap deng jongki mdan wei rule si ba matla hakata ka senagok hapon Nazaret andai ka bas ngau pala kalong ba ublei hakado uyeng hang ta ublei hakado uyeng hakata ka tamban hakta ka senagok bat ubat ya ka ni ka kitab ka ba mau dau men sim jong ulatho ublei hakado uyeng hang ta pilaban mudur ba Jesus Christ unang penem jong ka pertai ubaka pertai ka ban ya lapat ban ngu uyeng ha pedeng jong ki ndai kita ki beriu ki ba syong hakta ka senagok ki ya pet ya ki ya iya kumno ki ya iya utang kum unong Nazaret para bayi jonga lada ka jing long kristan jonga ba jong pi
Kasulong para be tangkum bangi julong. Kalem da yeshem yo Jesus Christ. Haka we ke sngi haba utrai udon hapadeng jongiru nginom tep ya kata. Bat ka jing shisha kalong ba utrai udon bat ngi haka ni ke janmit. Bat ukwa yang abad dia pi bangin rung sya kata ke jing kerku ke jing pelat ka beshisha. Henry para be jonga ong ke tin ke jong utrai. Ba utrai u ong susu ke kubor ba ba ya ka ban penlat ya ki briu na ka ban ke shitam. Utrai haba upet ya lagi jong ki briu yo I ya ka jing ban jong ki. Ka jing ban kia ka badana ka jing im jong ki. Ka jing pen bana ya ka snem ka badiang hun ong utrai. Bat piti bah kani ka benta ka besngau it ka long bau jisu dah bola dep keren ya kani uai tang arteli kinuksa ushim arteli kinuksa na ka testament ka berim ushim tang arteli kinuksa ublei ushim ya ka nuksa jong arngut ki briu pakum no kita ki arngut ki briu gela ban yo diang ya ka jingkurku ka jing pelat ya ka jing syasat bendi ka jing pelat na ka jing syasat bendi upendan kam ya arngut ki briu Kawai galong sipang kata ke beriu ke bana serapat. Ke Bible ke ong uji su Kristus ong kidan shibun kiriu kentai hajarus apa Israel. Uji su upen ken mau badan shibun ba hagani ke pertai ki badan haga jing Ngia keren para biit kum ki beriu sipang ki jing Henry ublay jus ngau tanat tang ban keren ya ki jing usngau tanat ban keren ya ke juba po he is the solution. Day tang ban keren ya ki jing Henry ya ki solution. But uji su Kris ong ke ketin ke jong ublay hang ni. Uji su Kris ulay yang hang taban ong kadan kawai kariu kentai. Kabah ke jing ya lenti jong ka. Kayat kam dani Yesu ke jing im jong ka. Kata kemit kebakadu kadan stang shikam upurau bat para biit bat ko penyang kendiat. Henry para biit jonga kai ka bejia. Ka Bible ga yatu yang indah bakal yo snyo ya ke ketin ke jong ublay. Leng ba unong yatu lupa o prophet Elijah ka ketin ke jong trai ka ong kalapen ko ngo ya o. Haba ulapan ya tau purau bat pan ya tago penyang ban ayo u kalakongu lapan ya tago galakongu bat kala ong let's see kan ni ka day ka clip mat ka bekadu bat ha ka ketin ka jong blai ka beningkong gisim ka lenong ka bekat niu ka ong ka ni ka miet ka bekadu banga nga bat ukun jong angin bam kadu bat ngin yap no la shai ka bakum kata ka jingdu jingkermen ka don ki beriu ki don hake jing duk jing kermen para bangit bai ya kini kesni ki beriu ki don hake jing duk jing kermen ki bapun ngim yo I jing kermen syu ya ke balashai dang ya tu yang amenin idan iwei ta inong hikai hak ta ke college ya ong balade ban shim ya ta ke kelas ke bade ban hikai ya ke Bible ya ong alat haj ban hikai na marbang ngaklempat pun kre hendai ong alet ta ke kelas bat ngashim la ke shim dalawai ta ke kelas ke wen ke we ke kena kawan ong ye ka ong lemda pi shim ye ke kelas kani ka sngi ka de ka sngi ka bangamut ban shim ye la ka jong ka jing im bari ong ka ong ka khana ka ong wat ju pep ban shim ye ke kelas namadan shibun ba ki beriu ki bakum menga ki ba ke jing ya lenti ki ba yu shim ye ke bakum kita ki jing khanglat ngam tip chapang jong pi ki ki ba khanglat ka jing ya lenti jong pi Henry ka ketin jong ublay ka ong uji su Kris habu dan hang tahapo Nazareth shimpen dan kam da kanu nuksa Henry ushim ban jong kata ka riu kentai na serapat ban yotu ba pleng dan ki briu ki beduk dan pleng ki beduk jingkan men hadu kata ba kita ki banget ya kata ka ketin jong nong yotu lupa ki la ban mat ya ke jing pelat bat ka ketin ke jong ublay ka ong bahaba kala ngej utau kepu ubadan apa utau kiu shim la lut hadu laisnem shiteng hadu bana wan ro slap uta ka penyang ka bala day ban lut hakata ka mit kam shim la lut na mar bakala kongo i guktin ka jong blay par hakani ka jan mit ka ka jing yale ka jong pi ka jing shem ka jong pi utrai ong along utrai uba perlong ya ka benang ba ka kendo bat ngalong utrai uba ba bat ong guktin jong utrai bangala pha ya ka ni guktin ban penim ya pi bat yanga Uji su Kris upendan kam ya kenika kentai kabalong kaberiu kabeduk kabekut kabaladan jing pat jing jinjar. Andai kabasngu it kalong ba uji su upendan kam ru saya kawai kanuksa. Bat kata kanuksa kalong upendan kam ya unaman.
uni pat deu beduk deu beriu spa ba ubariu spa haduk kata-kata baga spa jang latip ya kanam jang habawan ra ikijing ai snobah ya uni ulong itu lupa Elisha kalong ke bebun ba lada pin polis sepang ke buram ke jang kumno bola jap thmai kanong ta ke hima Syria ke tin jang blai ke yathu ya kata Andrai uni ubariu spa ubariu badan buram ubariu badan ke kerdan udan ke jing ke jing im jang kata ke jing pang nyang tholi kalapin sniu dur ya bahaba upet para biit ya kita ki jing la jang ke achievement jang kita barok ki penrem ya dan buhun ki beriu ka ni ka pertai ngilak ban bit ban biang ha ki baro hendrai ka bahapo jangi ka badan kam ya ke jing pelat ke jang utra dai tang utra ubetip ya kata ngilak ban biang lut nadong syudong hendrai ka dan ka jing penrem kadang ka jing sngau rem apa jangi nget ngim la ya ka bangin job ya kita kadang ka jing penrem apa jangi kadang ka jing le ka bahapo jangi ngi ko ban lait na kata ngim la ban lait ngi ko ban lait na kita jing pen shoy ngi ko bangin job ya kita jing pen shoy ngi ko bangin le ya ka babah ngim la ban le ka babah uji suan ra ya kani kanuksa jong uni unong sam unong nas na po Syria unaman para bai jonga kalong kadur ka bai tanat adu katabu Jisu haba upen banaya ta ka kubor ka babha pleng kalong na ka bentaki beduk kalong nam taki barius pa kalong na ka bentaki ba syate syakum kalong ru na ka benta kita ki bas ngau thu baki dan kam ya ka bor baki la ban jab baki jing im jongki bat para bai jonga kan ko khobor ka yathu yangi bau Jisu Kris ulak keren ya kani bar nga kwa ban wara hang ni para bai ya ka khobor namar nga yang hang ni para bai om tang ban yathu ya ka ka bajamin ar hajar snem men shwa nga kwa ban yathu pat ya pi menta kini ki jing sisha ki dang chia haduk menta pat nga sapen kut ya kani da kini ki jing sisha ki ba ki brio ki ma da kini ki singi bon sien ublei uplelat yang nga ban lej om tang ban keren hapa kini ki balang namar nga skam sngo tanat ban lej ki jaka ki ba ki brio ki empat yo sngo yo Jisu Kris bat ka ba pen pelan ki ba pen pelatam yang nga kini ki singi ha ki jing trai barit ki ba ublei ya lam kalong ba ublei dang le ki kam ki ba pelado kini ki singi bat kita ki kam ki ba pelang ngau si pat ban ong balai ngam ya hapo jong kan Nazaret kaktin ke jong utrai ukmi lenti ba kita ki jing pelat bat kita ki jing syasat bendi kita ki jing pan matla barokhat ban peli kim jia para bait ha Nazaret namar ka don ka wei ka daw bat ngan sayatu ya pia ka bekut andrei la yatu yangi ba ka ni ka kubor ka dei na ka benta ka pertai barok ka wei pada kejingyak lenti jangan ngalak ban pelai kani dah ka banga pelai kani kom utau nong pelau bayi shem bau belai dang le ki kam ki ba pelai kani singi kapor kanum syak bangan yatu ipi tang arlai teli tang ban yarap yang ngabad ya fi bau trai badan pedeng jong ngabad jong pi de brei badai tang le ki kam ba kedan ki jingjia ki bangai kenduk bat ki jupen ki ya ki jing mat jong perkhat jangan bat kata ke jing perkat kalong ba hatu ublei udang don mu apedeng jongi andai udang don bat udang le kidan ke por ke bangilek ki jaka ban yo I kom no ba ublei open kia ke beriu ke bangam ju mut perkat ba unlang la pan le kidan ke por ke ba ublei uplelat bangan yo I mdei mangan dai ublei bale ke kam ban pen kia ke jing pang jong ki pang cancer ke jing pang ki ba per andai ublei udang le ke kam baru le apedeng jong ki beriu para biit ki ba udang it bar hani la yatu yangi syapang Jisu Kris ubalek Nazaret habaulah it yagi ki beriu ban seban peniki ya ka dono jong ki wa pechni ka jingker ku ka jong ublei ka deina ka benta jong pi ki nong Nazaret na ka benta jong pi ki jiu hendrai ngap ngan yatu ya pi ublei ula jukер ku tengru yagi beriu ki bada ki gentle ula kerkuru yagi beriu ki badan apa ka snong serapat ula kerkuru yagi beriu ki badan para bayi jonga apa Syria baru ublei ulang ublei ubabah baru kerku para bayi jonga
Hakaway na ki jingjia ka banga yolat ban le hakaway ka ri ka ba shabar jong ka ri ka jongi ngaya kendo ya ka way ka briu ka kena samla ka badai na ka way pat ka jingai nganom mention ya gani henrai parabai haka jingwat jong ka ya ublay haka jing perkat jong ka ya ublay ka wat ya ublay bat mdan manu bala ban ya thu ya ka shipang ni ublay bat haka jing duai jong ka man ka sngi ka duai ka ngakwa ban ya shem ya me henrai tip kum no ban ya shem andai haka we ka sngi ublay wan utrai jisu wan pau haka barhaba wan pau haka laong bakani ka briu kalak hiu ang tak ong wai di bo wan pau hang ni bar ong ye ki kintin wong ngadei nong aplang berat babha baladangai ong ye piu ai tau nong aplang berat babha le se pitip u eu ta ya kani ka briu te namar kampat juyo sngew ya kata kedekot boong utrai long no aplang berat babha kam tip u eu ta bat kala nak pun kuslai ya ka kala lek se ka nong ba jong kata ka nong jong kata ka ri bat haba kala syong hang ta sipor ka yo sngew ha ka we ka jing ya seng bala ya lap se pang tau nong aplang berat babha bat haba puli ya kata peleng de uji su kala lek se tau nong yotu kana kong ai lem yang ai ka to ka bible bangan puli namar uni ulawan ye syam yang ha ka kamera ka bangan ngadon barhabang ngala yushem ya kata briu ngai shem ya ka ngaong pa ka briu ka baladon hakan ni ka jinget ka berim pala ban yushem ya jisu bani imar kemat palong ka balakar ku do kata namar mangakat ni posnem ngampar yo i henrai parabi namar ka donut ka jongu blai ka bado kata utip ya no bawat yo utip manu batrang yo utip manu besliang yo paduan ban yushem ya kan bat kani ka kena mentah kadang don bat kalong ka jing spla ya ka jing syaki ya ka jing shisha ba ublay udang don apa deng jongi para bayi jonga ladangan ya tu ya pi ya kata ka jing chia hatu pi laban mudur ba kata ka laban long para bayi ka theology ka laban defile ya kata ka jing shisha andre ngala ya sendo ya kata ka briu bat kata ka jing shisha kalong balapan ka ladur ya kata bat kata ka briu kala ino ya kata ka jingit ka berim namar ki kimi ki pa ki ong ya pa patang shule ban spriang ya jisu on ot ling khot yang kaya ka ya pa andai ka jit ya jisu Christ para bayi jonga utrai udang dana pedeng jongi ngelak mo ban nget ya kata ublay uba pelait na ka jing syasat bendi uban Pedro iki kemat sakawai ka jing jia ka padang sujia dang syen kalau ke jingjia ke bapala kawai ke kena samla ke balatrei ke kam ke babit babiang hang ni pokari India kala im ha kata ke jing pahu jongka hendrei ki don ki jing syam ha ke jing im jongka bat ki bon ki ki jing pen shoy jongka ni ke pertai bat ke lengat hang ta bat ha ke jing ya lenti jongka kala jengai le se ha ke jing sngotu jongka spang ublei don syuk le se kam don syuk ha ke jing im jongka la ni wat ha ke jing duai ru ngim tip hendrei la ya thu ingi bakani ke samla kala yo ya ke jingpang bat kata ke jingpang kanang ban koloi ngan shi pen lengkot ya kata ke jingjia la ya thu bakan ni ke kena samla la don kam ya ka ban operate bat ban bu de kinar ki jat jongka namar kam la ban ya chu andai kata ke jing bakla jong ke jing tap ya ke nar kala penlong ba kita ki nerves ki jongka la kum dung bakla bat kal jing tha jong ke met kalong barok shirnyeng bat mla shu ban weng ya kata ki doktor ki ong dan stang ke we kalat bat kata kalat kalong ban penyap no bat ban thang no ya kitu ki thiet ki nerves ubat don hapo uni ubut lum bat siman ka benai on thang ya uta ubut lum ya uta ya kita ki thiet bat kumta kala ong to hakasin baning kong kila shim kila thang bat kila dung ya uni ubut lum jongka bat shisha shibanai kata ke jingpang kala pet kala jia na ka met jongka haka snap haka benai ka bebut ka lelik biang sita ka hospital bat ki letang biang mrei kata ka jingjia kam simsa kum ju kani ka samla ko ong hak pa ki dang dung ya ka hak ki thiet chepo hak ka kamera oti ya ba ka don kani ka samla ko ong dei hak ka por ba kumno kala kut kata ka jing im jongka kumno kata ka jing dung kala dung le se ki benta ki babakala bat ka briu kala lek no na gani ka pertai
Barhaba kelalai nak ni kepertai kau ngapai syakawi ke jaka kaba itanat hadu kata-kata kaba pernai kaba itanat kaba kejing kemen hanta kaba jing sun jang kata kau dan ki bangala ban nujor hak ni kepertai kejing itanat hanta kejing suk hanta kejing kemen hanta dan kentin bala ban batai bat kau hendah bangala dan hanta kau ni kejing itanat kata kejaka kalau kaba palat. Andai kau angkat ba kadang langpet ya kata kajing itanat kau ngayo sngeu ya kita gi doktor bagi ahla ki keren ki wan ra kita gi tiar kum doban pen impat ya ka bat kum ta ki lele kum tahan reha kata kapor kau ngayo iyo lok jonga uba syong ta ubat dem bat ubayam bat kata kapor kau kat ba kadang pet kum ta kensan kalayo ban revive pat ya kajing im jongka bat ban wan ban syekeni ka pertai pandah baglawan syekeni ka pertai kau ya kita ki beriu kau rak bet yang asyak kamratia barhabala rak kamratia kala shim ya ke mobile bat kala tho ya ke jing tho ke bakrau ya ke jing ya shim jongka kau pleng dani ha ke ni ka pertai pleng kabala ban nujor ya ke jing itanat ka bau blai ula banai kau ngeberoi syikata ngaperkat bau blai ula isi nga ngampai perkat ba kum ngadang dei ban yo ya ka bakum kata ke jing yeshem ngadang mut try de gitu ki ba syai lai chi ke jing yeseng kita gitu ki ba syai duai namar ngate ngam ban lai jing yeseng shu ngam skau shu ba kodor ya ka bangan duai ngam skau shu bau dei ba bit ya ka ban yo ya kata ke jing kerku henrei u blai udang ibit ban i nga ka bakum kene bat ko ang mentah hapedeng jang kita ke jingpang syim lala syo ya kaban penjak ya kita ke jingpang andai kong mentangai im da kata ka jing itanat bapleng ka jing im kadan ka jing mut udan ublei uba itanat un ban pen itanat ya ka jing im jonga udan ublei ka liang jonga ubala ban thau thmai pat ya ka jing im jonga bat para bangai bayit ki para samla bat ki hep ki bayit barok kat ki bala ban don kani ka khubor para bayit jonga kalong ba utra jisu uyeng hang ta hapo ka da ka sendogok hapo nazaret ban pen benar ya kata kajing ple ka khamat jo bamat la baro syikata ka perkhat kani ka perthai ka dei ka jongka baro kani ka perthai ka baitanat lakut hang ni pleng ndah bala ple kini ke badan ka perthai kim don jing modi pleng bad aku para bangai bayi bau belai ukwa ruban pelik lagi kemat jong aba jong pi ong kum non pelik lagi kemat jong aba jong pi ka bible sa jisin u jisu u yang hang tahapo kata ka senegah guam men sim jong utrai u hanga bad un pelik lagi kemat jong pi bad kata ka jing yatu jong kata ka samla ka pen kiu yang namar katas nem ngalatrai ke kam ke jong blai katas nem ngampat yo iya kata bat bon sin ki jing do jing kermen bat ki wan pen shop yang teng para bi jong ki jing sngo ba jong ni ka pertai ki kring bat ngi klet no ya ke jing shisha ka reality bagi dan kini ki bapala bat ladangi ko aban rung syatau jisu o aya ka jingkang ya kata ki para bangai ki badan hapo kata ke synagogue hapo spot nazaret banong utrai o hanga un pliru ya piru pilaban yo piru pilaban rung syakata ke jing pelat ma pilaban rung syakata ke jing kerku bat kita ki briu habaki yo sneu ya kata ke kubor ngala berkat para bi jonga bakini yang hang ta bat kinong yo try ngarung aku aban rung syata oh ngaku asisya ban yo ya ke jing pelat ka basisya ngaku asisya ban yo iya kita ki bangapat ju yo ngaku asisya ban rung syata andai tiap kai ke jubab ke begini ki beri hakan ni ka po ka synagogue hapo nazaret ki jubab ya jisu ka bible ka yathu yengi ka ongkum ni abaro dia ki bahak kata ka synagogue haba kila yo sngeu ye kita ki kila dap ta ka jing bitar haba kila yang judge kila shop no yo shabash no ublei ha ka do udan ha pedeng jongki haba kindanget kin cendala yo ublei ha ka do u yang anta haba kinala ban pedang ya kata ke kubor
Andai ke basngausi kalong ba kita ke balajuan sya ke senagok man ka tayo kem shimlala ya ka banrung sya ke jingkurku ke jong ublay bat ka daw ba kong santam kalong nagani namar ka jing bam ngechong ki ong ka kitab jong Hebrew kalonong ka balay ka dekat ka bekatsan kem shimla banrung sya ke jing suk sya ka ta jing suk kem shimla banrung sya ke jingkurku dai namar ka jing bam ngeng peleng kita ke balek sya ka senagok akan sniu terai pelang kita pelang ngi perkat pelang kila ruai kila nang pelang kim dan pelang ka jingai haba yeng ha kamat chong utah badan bod baro andrai kanong serapat kabadan ha pedeng jong ka jing kut lat kong lada dan kum utau blay ngan nget bat ngan kono lada dan utau blay boong yang ban sum haka wa Jordan tang nyausin ngan nget ya kata bat un le ya kata bat parabi haka ni ke janmir utrai kwa banong yang ba dia pi ngilang nget hau Jesus Christ andai sha bangan ong ya pi ka jinget hau Jesus Christ kam dei ka jinget ka bang isyong kat ka bakala ban long ngilong pasif ka jing perkat chongi ngiong ko nambar ngalangai Jesus kat ka balong hanga kal de ban chulong be parabi chonga habang nging hau Jesus kiai kidai ban kala para bi chonga ladat para bi haka yeng ga jonga ba jongpi ki dan ki jing sha set bendi kampiang para bi chonga bau Jesus ni ye ki yeng ga jongpi bakin long kum ta ki ba sha set bendi wan mut bau Jesus usngau bah abau yo i ye ki jing jinjar ga jongpi u kwa ban pelaj ye pi baru themu ban le ya ka taro ka ni ga janmer ka jing themu jong Jesus ban wan che ka ni ga perthai ga long ban pli ki khmat jonga jongpi sajisen badakan ni ke janmir utrai namar bau i ya lagi jongi briu o khat eki banong ngakwate para bi chonga ni im hakani kapor ka bagi jinggala ki babun ki don ki beran saudong ban ni ong kai ka ban wan lam ka jing job hanga u play wong uta u banget u la ban le kambul sha ban ya ka bau jisu la ban le u bible ko ngalawan barai pi ka jing im ka bakar hai para bi chonga bat para bi kum ki banget ni dan pedeng ki jing le tep ngan lanungan mat ya ka jing suk tep lanungan mat ya ka jing im ba shisha tep lanungan mat ya ka jing im bakar hai bat le singi perkat tep ndah ka ka perte ngin im ka jing jinjar le sai ngin sa yo mat ya ka jing im bam jukut andai para bi chonga u Jesus Christ abau yalap syapang ka jing im bakar hai u yalap ban sedang dang ni ka pertai badamut kabamut parabi ladang imut ban ya keren syapang ka jing im ka bakar hai kadai ban sedang nang ni hoot ka jing pendap kandai syadu ka bam jukut hendrai parabi jonga ka jing im jong ubang nget kalong badai hang ni ki ban kela lada kata ka kentai ka badan ha pedeng jong ka jing duk ka jing kerdu lada ka dai ban pendapat le syai ka i da ka bor la jong kamla hendrai payang udan u blay u ban le kata ka kamba kalanget ya kata baragani ka janmit dan pedeng jong pi ki bawan nak ni ke janmir pilaban don ki khon ki jong pi ki ban ki jing shate shakum ngala yu shem shibun ki khon samla ki badan apa ki jing shate jong ka drugs ki ba shate ka jing di buah bat para bi chonga ngila surrender para bi chonga ngila surrender nyong umla shu ban le ye yo bo kumu tau brio and ngan yu thu ye pi ngala shem ye ki samla ki ba ka jing ya lenti ki jong ki la poi ha ka ta ka ba kum ka ta ka kulla and re ba ki shem ya utra Jesus habau Jesus ayaki ya kata ka jinget ka beshisha lapan kala dur yaki ba om tang bakila ya ka bakin light na kita ki drugs bat kita ka jing di bo ai la ong bat menta kilong kinong ya rap lem yaki way para bi ngasih lek keleng ki jaka ngasih ong ya kini ka way ki beri ha ba ki shem ya di drugs segini ki sngi ni bersyang ban show yo ni bersyang ya ka ban asy ki polit bat kata ka de ka lenti ka bangi perkat hendrai para bi la da pin show ya ki para bi jonga kim la le ki dan ha ka jing syate te para bi pin de keren bat ki ong ting ki kwa te ban lai ngai kendu yo samla bo duai settlement bosan ngakwa te ban lai hendrai ngamla ban lai hantai possible hospital la de pi yo alat ban lai syaka to ka way ke jaka ka bakile ban sumar ke bedi drugs se dana preng jong pi ke betre ya sribul pin khamba kiran ki por ki ba hadu ba praspa kendai spa ki samla ki let ya ka ban yang lain ban yo ban penhun yo tau drugs hab ai dau substitute ya kata bat bun sen ni perkat de ka sarkar ka ban jubab ya kata ka problem and rai para bi chonga sha bangan ong ya kani
lada ka balang kam le ya kani ka kam dan syu bala ban le lada mengaban mapi ki briu ki bala shem ya Jesus Kristus ngim le ya kata kala don ka jing bakala ha ka jing nget changa ba jong pi namar Jesus Kristus ukren hang ni uang ya kata ka jing pelat uang ha pedeng jong kita kinong Nazaret ki bedanang ta utrai kwa banong ba ka jing pelat kan jiati bat kata ke jing pelat kan jia lada manga ban mapi ngi pediang ya kan ni weng lot ki ai baro weng lot ki nyam ki rukom weng lot ki jing kai ki bapi ngau tu bu tang yau Jesus Christ bat para be changa lada Jesus Christ ulong ka benta jong pi la kala ban long kum ka tu ka kentei nong serapat kala ban dei ka miet ka bekadu kata kan dei ka miet ka ban ningkong ka bau blai un thau thmai para bi chonga ha bangai kendu iki kimi ki pa ki badon ha preng ki jing sha te sha kum ki khun ki jong ki kan no ki yam ndai mdon bala ban pala je ki ndai ka jan miet utrai wong kan ni ka khubor ka baba kadika kubor ka baba manu ba kloi ban pediang ya ta kubor dan pedeng jonga ba jompi ngi ong ngim la ban im ka jing im ka baba ngim ha ka society ngim ha ka im lang salang ngim ha ka state ka babaro ngi le lang ong ngi ne wat kam ngi hable kum ta ban ngi hable kum ni bat kum tai henre ngong ya pi utrai wong ka kubor ka baba wong ngadai manga uban pelan bat para biit ki para samla kham tam habang ya khrane ki kisni ni ang ka jing bam yo kham ka jing bam yo kham ngaju ong ye ki briu ong uba ai kam ningkong tam ya ubriu de ublei haka pereden 4 don government 4 don private company bala bana ai kam ublei ai kam yo adam balada ubriu unget shisha para bi jonga udei ba ublei una ai ka kam bat ngala yo kendu yo we kena samla uba pas engineer bat haba ulai jo ya kan ga jing shisha uong yang awong temen besan himei payong ya singin ya lek ban ya keren no balita baita oh kidan ki parlo kyo ya singin ya thau no ada kapisa oh wong nganget bau blai udai mau bana hai ka kam ula ap asnem kam sim ja lai snem kam jim sija ada ka besam ka snau ka besnem haka ya ka jong blai utau samlawan ra chyin wan ra bat ka appointment mdai show briu mdai show mano dai blai badan baru bai ka kam bat mentau trai ka kam da ka jing ngau scam bau dan blai bai ko ki banget nyong ngiem haka im lang salang ka batun ro yang ni ka ban nyon yang ni bat parabi ne ka pertai kan knyat ya pi bat yang anda chisu ngala job te ya ka pertai ban ngana hai ka jing job ya piru pi kloi mo ban nget ya pi kloi mo ban shanya oh haka ya ka jong un le dan apeng jong pi pila up let se bun snem pi ang ku blai udang don mo baru blai udang don baru le ya kata baru udang ye pen pau ya kata dan bon ki isu ki ba mangaban ma pi haka jing ya lenti jong ngaba jong pi ngi ang ko ki ablai ngala duai kat ni balai mem jubab re ublai ong gaktin ke jong oh men sim jong utrai uhanga baraba ula kli ula shong ong gaktin ke jong ublai hakan ke sngi la pendap ya kan ke jing tho bat sha bangan shong da kan ke jing shisha pakan ni ka kentin ka bau trai ukren ka de yan nore yano papin yo mat ya ke jing pelat ke jong trai dan na preng jong aba jong pi ki ba ke jing sosi ka ban kia dan na preng jong aba jong pi ka ba ke jing pang kapan do jing ken men ibe pat pis ngau kalakut ke jing im dan na preng jong aba jong pi ngi im para bi ngi sulong kumbutu ba mat la ka dum lut ka pertai ndai gani gani jan mit ka bau trai wang ka khabar baba arngut ki briu ka briu ka bananong sarapat kalaban pediang te ya kata ka kubor kam sim lete sya kata ka sendoko henrai parabi kam sim lete sya ka jingya sang ada ka shem ya ka tin jong ublai bar hagan ka jan mit utrai kwa ban ong ya kan hiru na ka banta jong pi ba jong ngala it ya pi ban ngala it ya pi ban ngakwa ba pin shuwan janga ka ka ba etam ya ubri bo ni opediang ya kan ni ka jingker ku jong blai dan tangga wai barang ke tien jong blai ka jing bam nget andai la da pi nget para bi jong
utrai una ayang abadi pi ong para bi jonga ki dan ki bri ki bangai kendu ki baya di ki baya bam ki ong ngadi handai ngam pala balai I ngandala yo bor ngan salat na kani ke jing di namar ngan sawan show blai bat un sa pelat janga handai kata ke jing pelat kam wan shaki namar ba ki dang ngai ha ke bor la jong handai Yesus Kristus ong kan poi ke por ka bangangan sayap ha ke ding pena bat ke jing yap jonga kan long ban pelat ye pi bat namar kata ke dau ha kani ke janmit mangi ke bala yos ngau sisin ndeng ye yos ngau ye kani ke kubor baba kani ke janmit kam dei syuk ke kubor ka bangin nang pen kan mau ye kani handai bakadi kam miet ke janmit ka bangin pediang ladangi pediang badai tangu Jisu uban pelat badai tangu Jisu ubadan pedeng jongi mentah un ya lam yang abat un yarap yang abat yufi badagani ke janmit utrai ukwa ban le ya kita ke kam ya nuri ya nuh kani ke janmit ban pelat yang abat yufi na kani ke jing tek ke jing kom bat kumbau la pen ihau sekaraya pin yo ipat ya kita men bagi ya kita men bat ki dingdu kini imslam kini yo ki kena ki berit bagi ya lekai peleng kita ki jing jinjar peleng ki numla ban le don bor peleng namar ngilajit ya uni uba ai kan ni ke jing pelain barakan ni ke janmit para bi jonga ublei kwa ban khot I yang abat ya pi kumnong ye respond ya ka kinong Nazaret kila itu tan ya Jisu para bi jonga pila tip tan syawang Jisu mereka ni ke janmit utrai ong papin pediang ya kene ke jing sisya kadang ke jing pelat ke bau utrai ko ban pelat kadang ke jing peli ke bau play unle hendai pindum la ban yo ya ketalum da pingai kidan ki brio ki baong dei tat bangandala yang yo ingan sangai believe and then you will see hendai bon sin ni ya da kongpong ngi kwa sya ban yo nang tangin sangai hendai ha kene ke janmit utrai ong ngalawan pedeng jompi bat ngadon pedeng jompi kene ke janmit ban ngakwa ban le ya kene ro bat la da pi yo sngo ya ke ke bo utrai keren ngene to bai bat pi ngatip ke jing sing kala kham slam kindit bat nganum pen slam ya ka handai tang ka wei ke jing sisha ka long bau trai u isne ya fi baru kwa ban pelat ya fi na ka tu ka jing shat te ka jong fi u kwa ban pelat ya fi u kwa ban pen I ya fi u kwa ban thau thamai ya fi u kwa ban le ki e baro andai dan tang usyabi udan hak keti jongpi bat kata kalong ban ong Jisu mamemen shimti nga IT ya kata hame nga nget ba Jisu melak ban weng ya kata ke pop na ke jing im jonga men weng ya kata ke jing le rai na po jonga men weng ni kita ke jing telot jonga baro men le ya kata nga nget hame ko Jisu usyabi hak ni ke janmit udan hak keti jongpi ba pincian balada pi kwa ban rung try ong kita ki ba wan kin wan da ke jinget blai ha kani ke janmit lamar ke jing I chong u ukwa ban ong ye pi sit ngakwa ban le kata pi kwa ne em balada pi don kam ha kani ke janmit u Jisu ong hang ta po Nazaret ha kani ke sngi la pendap bar ha kani ke sngi un pendap ye kita ki jingkular baro lada pi nget ya kani ke ketien bala keren ngini doai bat pi Shua bangin duai ada dan manu badon kam ya kata ke jing duai bat pi pen ko ngu ya ledi ha kani ke janmit bat ngin yo ban ya duai lang bat pi ngin duai lang ro bat pi pen ra ya ke keti bat ngin ya duai bat pi blain kor khu ya fi blain kor khu ngayo ishibon ki keti so ba ban panahap na ngalayo ishibon ba ki keti kabara keti kale tang kadak handrai Umen sim jong utrai badan hapeng jong iha kene ke janmit. Umen sim ubai ya pi bat uban pen mi pat ya kita ubadan bor ban pen mi pat ya kamet ke jong Jisu ne ke bayap udan bor ban le kita ki
Pila banung sengau tuk lut nrai pi sengau tuk ba pi don kam akan ke sengi ya bat un pendap akan ke sengi bat manga bat ma pi ngin menjur ya kan ke jing shisha bat kitu barok ki barak ti bat kitu ki badadan kam shisha pen duai batnya akan ke janmet bat ngin menjur akan ke jing shisha ba utrai u badon bat ngi akan ke por ma uhi un le ya kata ke kam bat on pendap hab deng jong abat jong pi bat pen mi nang ni ki brio ki bayok mat ya kata ka jing temu ba ba jong u ini dwai playbo ku pa jong ni ba hab deng ya ngo ya me na mar ba med ton bat ni bat dei tang ki ba nge ki bala ban yo i ya me ba med ton nang ni ki ba nge ki me yo i Anda ingat ia kan ni namar ba melak kular getin jong me. Ba namar ba me ka kular jong me kalong amen ba oi ba me donang ni. Ki kmat jong ni kim yo i ki skor jong ni kim yo sneu. Anda getin jong me ba ngadwai halor ka jing shisha jong getin ka jong me ba me don bat ni. Ablay jonga ngi ai ngo ba ki don ki brio apa deng jongi akan ko janmit ki ba sngeu to ya kata ko khbor ko jongme ya ka ba manga ngam la ban sngeu to lut ya ki pleng ki sngeu to ya ko sur ko jongme ban nga ai ngo ya me kila ban long ki nong serapat ki bala don ha ka jingkot lat ko kan ra Kila ban long ki naman ki bala dapura ko pagi hindrai ke badang dani ka jing penrem kadang dan ka jing soda kadang dan hi bagi pejal di kim skaula ko kenra kila yam shame hindrai akan ka janmet akan ka janmet kamba mela yang hapo Nazaret ka synagogue Banong ngatrai bahaka te kesngi me ong la pendap bat ngayeng hakan dia kesngi ko kenra ngala keren om ya ke ketin jonga andai ke ketin ke jong me to men pendap ko kenra bat ngedwai gerpang ne ke benta ke wei ke men sim bekodor ke bedan hakan ke janmir ke bedan apa ke jing pang ke kenra ke bedan apa ke jing syate syakum ke bedan apa ke jing syate na ki bor ke jing dum ke bedan apa ke try ke jing le jong ke jing em try ba jonga ma memen pen pau ya ka bor ka jong me ma memen pen skema ka donut jongki ningkong da ka ba ai ka jing suka po jongki bakin tip atroy bakila pediang ya me bakila nget ya ka kerteng jong me bat kita ke banget ya ka kerteng jong me men ampen le ran bo ko go kenra try ngedwai baka jing try ka jong me kan sedang na do kan ye ka klip man bat try kin yo i ka jing kala kin yo siau atrai ki jing kala kin yo i ki jing pala ki ban ya ja bakin salong ki saki ke baim ki ban yang ke ban pala bakila sham ya me ko kenrat ban ngedwai kan ke janmet men pendap ya kata akan ke janmet ngedwai kerpang na ke benta kan ke balang ko kenrat ka batrang ban penan burom ya ke kerteng jong me ban ngedwai kerpang ba menang pen kubor ya ki namar ki jingle ki empat kut ko kenrat ki jingle ki empat kut ko kenrat ka thama ka empat kut ko kenrat andrai try namar ma medana ka liang ke jengi try ma me kenyu balo mela job no ya ka pertai bangin yang scam halo kolor ka jing shisha ba me melong hapdang jongi man ka lep mat bangi seng medan batngi lada ar ne laingot bangi aingo yame ba medan batngi kene ke janmet ngiso kemen ngiso daphun namar medan batngi bangi pediang sungur mensim ya ke jingdan ke jome ya ke basa ni no ame nak bentak itu kiban pelaj metep ban pelaj ya gitu kiban kam jing pun kia kin yo mat jing pun kia nak bentak itu kiban duk akan mensim kin yo ya ke jing pelaj ko pa bat atrai ngin yo i ya ke jing pun imba krau jome namar ka kerteng uci sungi dawai amen. Ko blai shibun ki parbangai bayit ko blai nakar ko yupi
kerku om syok tang hakado on kerku ki ba phala ki ba phila ban ra ban long ki jing kerku le me ki bai te yen pen wai na kini ki jing seng in wai to ki wai san spa lai po ar bat nga kerpat ki tu ki barakti ki badan kami ki jing duai ni dan hang ni bat pi phila ban ap dala wai kini ki jing seng pan ni kan du bat pi ni lam ban ni duai bat pi ni ka shanam ki jing duai ndela da dan kam kan ki jing slok ru ni lam ban le kum ta so ba ban ap ole kirki ni wai to ki wai ki san spa lai po ar hadian kini ke jing ruai pastor ba yalam kini ke jing seng so bhavan pelai ngi jing kerku penwai wat kan tait ko jisu chemno san spa lai pu ar Wan kentain ko Jisu jem nun Sngau kayam jonga Hamba medang kot yakiwe Wan kentain yang Shangan wan chekejing isne jing skauhun ban shem habadem hakajing skau si jing eitlon penske
Giêsu ngầu ca yam cho ngà ha ba mi đang khót ya kỳ quay wan cần tan ya ngà. Batuda ai ru baga jingai e ke jong Jesus Christ ubau trai bat unong pene bujangi ke jingi ba ke jong bleu pa ke bana bom jukut lembat ke jingi selok ke bat hyang bat ke bapen syad bor ke jong men sem bakoi kin yai long kin yai sa rengkat bat ngilang baro ki badana po ke jing sop jong ke ni ke yeng bane bat ke bayo sngauru ya ke ni ke jingi seng na ki yeng ki sem ki jongki ki jo ki jingker khu kin long rengkat ru bat ki reu ngai keleng satlak ke ni ke perthai menta bat shaduki arta bom jukut ru amen.